Kaseng hinyo treb National Youth Front Shillong Region kalali jurup ya kajaka hakasnong maulai umshing hakakharwi tarik mentau benai nailar ahajar apoi. Hakani ka jinglit jurup kaseng kalabu jingkli ya ka Hima Mylliem badiu Acting Syiem upa Ainam Manik Syiem halor ka jing ai jaka hakasnong maulai umshing japung hado lai punriu hajar shispa hinriu pusau square feet bachaki khatsangut kinong shongshnong jong kasnong umshing japung hakalos Syiem hadin ka jing ya kiliang ya ka jaka ka badan hakatulong hapo ka shnong shing japung hakabay debat kani ka sengling ba u president uba bless dekhar habay kren bat kilap thai khubor ulaong bakat kum ka jingyo jing tip jong kani ka seng ya kani ka jingya kiliang hapdeng ka Hima Mylliem bat ka dor bar shnong shing japung kadai ka bla shuya la klem dapelong wat ya ka dor bar pulun banyarai lang halor kani ka kam hapdeng ki menteri jong ka Hima barokowei Shu uba bless dekhar ulaong bakaseng kanam aila satya dalile bakan don ka jingpindon kam baklai ka klau jo ka Hima kabadei kanong kenti jong ki khun ki haja jong ka Hima ban hakaju ka por ulaong ru bakaseng ka Dawa ya ka Khasil Autonomous District Council bakadei ban pynhiar khet no shisen don yu Acting Syiem uba menta upa Ainam Manik Syiem bat ki menteri ki badon kti hakin ki kam kanang ban aila ru bakajing tokit kan long ka bayat bet yat reti bat ka bakhoj basuba HNYF nong wes isin yuan jurip ang kumentan ya katuga jaka ka di bala shu exchange marka di jaka di brushimel bat la ai ki shanong impet mangimdan kana no jing persama ya kata ka jing exchange ne gil ai jaka Hima ka ai jaka su ka de hok ya kata ngimdan di jing persa gini ki khatsau mo khatsau ngot ki bri badan ba try jaka angte de ka ba pelengo ini kalong mentang ibu jing keli UCM mo bat yo CM rengkat UMDC juga mulai shanu ja tu mo nong rem pila kat mo nong rem unja te mut cái bên lòng nhím đấy keren show baka dega nong ya da ka district council ha kala di kala bende ka nong benda man ha ba mai oja satu mat jong ni khsrai kan ha la da uni mau nong rem uja atau berkat no pi dawan CM so win in keli hang no ha kata ka di bang ibu jing keli re ka ko jing tip jong ngi luar ka bar ngim tip sai ma do ka no ka dei sis nem dei ma ra to sngi bagi pli ka on ra do to mau rem ka bagi shushna no plywood ibu ang tie mas sendap ka to ani ki ra no ti khi kata ka dika kai ka basandat kala mandon kai basadin kan ujakat mau nong rem tapi ha rei nga shukun tui gitu gi khat saungut ru ki bala ai tiga jaka bat Hima Mylliem kala ai jaka ki bagin ngobha mo ba nga karpa ki ngerap ki namar ba kinumdu ka jaka kan hapet ba mo ki marka de kam de ka jaka jong CM kam de ka jaka shimet jong CM kadi jong Hima yo kami kanu pat hadir habut yo 1 CM the way 1 CM to the way yo mara jing itu gi saungut ru ki nakaliang jong sang ikan tu ki baki de ban siar panda bisar ba banda pet ba banda yit ba mo yo la shay ka jaka la ai shani kami so da kawi kham tam pitep ba mata kadon ke inquiry ha ke inquiry ke pat kot rang don ka kes ke ne ka jaka do ulah tho ha yo bagi tu khat sangut ki pardok persnam jongi yo ki le syasat kala namar monong rim thiu aja te ngam te bang ru ki aja kai ki ru ti nakaliang jongi kum kasang ikan tu ki bakin pet bha pet ngor bha de yit bha yo ki babi hadin na bot ba marka jaka kadang don ka kes kan positif cuma namar baka jing ai jong CM menteri ru mo yo kham khot ka darbar ki menteri bar khoi CM ban ai kan ka jaka la le tang ka tu ka ningut bat ki bayas thu jeng mot ko umdan manu bala man kam trai hoy da fi ai wai ti umdan manu ban ong kan peni agreement te lai phone ri wachar ha bat ko wai ka basong lang ka lang mamtang ya abang ayo ban ya phone ba pastor ba layo ya kan ka jaka hang ni ban tep kum ar 4000 square feet kalong ka tar wa den ka proof henry ulak ada siu pisah bat mai pastor yong yang yong UCM Mylliem bat ya ka menteri sngo bah ai ka reset namar bah kan ka pisah ka isiu ru kamde ka pisah bi isi na pala kadai ka pisah ka ba ilalum ni ki banget ka bala no senyang ni ki banget kumbahan rulak ay hakapor men shuas im la thunga i kata bat ka balingo kalong ba kasi ka Hima Mylliem UCM Mylliem ukram ai ru ya ka reset segini ka saf santal lagi balang ham hithiet ya ka tiar ha ni hab yo ami ki kashmomo tu pastor mo thiet ngani ka jaka ushimi le jaka haban pen i ka jing shisha ka balang gi banget balab siu ko bisa dia kata ka skam ro ka bri besar kai ba shano ka ja ko bisa ha taba khniat ma kani ka ba piong halor kan lum jung tep ka dei jong ba ayu em Ainam ni de ko ba shwa ma ya ka tanga kwa re ka ba men shwa kani ka wei ka banga kwa man ong fi ka long UCM latho ma
namalas aweng no ulum aja kas ki menteri bar aja kas ki lum jingtap tingirung Dawa ka juhi hapadang ke inquiry hapadang jongka high court ka bagala ong ke district council court ban le inquiry kini kumno kan UCM unut ban pelia kumno kan UCM ru khem khat ka darbar habu ai kini ka jakate umut kata la di kambian manakaliang ngim ka sang HNYF Dawa ban weng mardor UCM Ainam bat ban lihat dak batenge igi menteri ru ke badan benta hagini ki kam mdei tangkani kani ketika tang step ke bakasi ni kum kasang ni shimik senja kani di tang ka fast ke pangislang balada kampoi sino kajinge ki jungi kanang jur nginang penyaki bat ngin hangrung hado aget district council ngin rung ru hado bo adar barsim bandawa man pensyai yangi PIY ne PIA sakasnong life and riwaja ai cakap sakasnong kata ada gajing keli ke bang ibu kum kasang HNYF life 100,000 square feet ki ai cakap bat ka baso lengo ang iban hagini kisngi bagi lamut ban au siam lai sak no siru ban register dengan ka cakap rena kaliang jungi kum kasang ngin lech bat nang ne sakhamat ngin nya sakhamat manyaki persyak ya kan life 100,000 square feet ka ba ni kwa manyo gajing shai ru mo ni kwa manyo gajing shai lada PI kini ka cakap PI do na PIY na peniang ita agreement wanong buri hapdang ka inquiry hapdang ka ba ka kis kadang ya kumno ken mensyai usim la tho laweng namar bu ai jaka sige balang ko masaw san teli bat sige ai jaka sige menteri ro la saweng na ka jilong sim bat ngi kum kasang HNYF ro Dawa na usim ba ude banuweng mardor usim momenta lada yang mardor usim baga inquiry kanya daga bakhot kanya daga basubah bat ni lada usiam shim ke jeget khle ni kasang ngin shim bat sadak wi step sadak wi senjam bangin ya chkhmak banyak khiting halor gini kita fi yang ni uni mau nong rem baik hani fila man shan ngan ifi kani dig proof baik hang nong mau nong rem ja shano ha mentah pengila baik to kaniru kadi kawai ka penengok kalong menta ka penengok kalong ba kumno UCM kumno CM ha UCM ni kham khat ka darbar saban ai gani ka jaka jisau di ban khat ka darbar ban lumi ki menteri bat nga kumongan ong biang kam dei te ka jaka jong ka jaka simen kam dei ka jaka jong CM kam dei ka jaka jong UCM namar UCM hanan ko por laban thlem UCM hanan ko por laban weng kam dei ka jaka jogi begin lakat maman kadai ka jaka jogi Hima lara fila ban ai life 1,000 square feet life 100,000 square feet ya kat ni ka jaka sakasnong ngirung Dawa ba video ai ki baduk hi ki dengan sa janong hang the babon hang ni mulai ki diberi ki baduk ki batang man si wai yeng ru kim don ki batang man syong yeng ru kim don lara fi ai sakasnong ni ka sang HNYF Dawa ba video ban ai ki baduk bat ni ka jaka kam dei jong sim ai kam dei jong Ainam kam dei jong ba jong Syiem tenwal kam dei ke jong kadai tangani like besar tinggi kerpat UCM unweng no mardori UCM rang mangila man penbek ikini ki kendrum kendram hobde inquiry chingni ka life ndo kli life ndo hajar square foot ikini ki caka ko menta ka bami kendrum kendram kani ka inquiry ka don nadu kapor chung UCM lathu manik CM nadu osnem arjar khatan kelalung khat den namar ba kani ka daw kami kalong namar ba unu CM lathu ai caka ki balang makin bu ikini kilom cintep ki niki balang ru kidan hadu kumbasaw po sof santam te halor kani ka phang bat kadon sa kawai ru ka kada kalong ba unu si na si kwa man ai jakai ki menteri te den ngani kada ba kidan pat ki katto kani ki menteri ki ba object ye kani te kani ka lum hang ne kadon no apo ka inquiry bat ye kani ru la ai bor hi da ka high court budan burom mo te hadu menta hadu ini usnem archar arfuwei kadang don kani inquiry